Ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem, Ri Bhoi District, kum ka dak ka jingïasnoh kti lang bad ka skul Ïai Kyntiew Lang LP School Chinchona, kaba don ha Pahamsyiem, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 12 tarik u Naitung 2022, ka la noh synñiang sha katei ka skul da ki dustbin bad ha ryngkat ki pla skul lane ki school bag sha baroh ki khynnah skul jong katei ka skul. Katkum u President ka Seng Samla Shnong Pahamsyiem, u Samla Buhskhem Marbaniang, haba kren ha kane ka sngi u la ong, kaba la pynlong ïa ka Seng Samla ban noh jingïarap sha kane ka skul ka dei hi na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa ka skul, khnang ba kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha ïa ki khynnah bad kumjuh ïa ki samla jong ka shnong ha ka liang ka pule puthi. La ïadon lang ha kane ka sngi ki nongïalam shnong, ki seng samla, ki nongpynïaid skul, ki khynnah skul, ki seng longkmie bad ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul. Kumba ka long ka skul Ïai Kyntiew Lang, ka jingmut hi ka skul ka da sngewtynnat bad ka da sngewshon mynsiem. Ïai Kyntiew Lang, nga ngeit baroh phi sngewthuh. Te ngi ruh kumba ka long ka skul, kumta ngi ruh ngi kwah lang ba ngin ïa kyntiew lang ïa kane ka skul. Te na ka liang ka seng samla ka ïa kloi ban ïa snoh kti lang haba ïadei ban kumno ban pynwandur, ban pynring dur ïa kane ka skul shnong kaba don hapoh ka shnong. Te ngeit kiwei kiwei ruh na ka liang ka shnong, na ka liang ka MC, ki dang ïaleh shitom, ki dang trei shitom. Namar ka bor ba halor ka long ha kti jong ki, ba ngeit ba kin nang lah ban pynwandur, ban pynitynnat ïa kane ka skul. Wat la ka long ka skul kaba dang sdang ha ki khyndiat snem kiba kham mynshuwa, ha ka jingïalam jong katto katne ki longkmie kiba don kata ka jingi jngai ïa ka jingdonkam jong ka skul ba hapoh ka shnong, ban suk khamtam lei lei ïa ki heprit kiban wan ha skul, ba kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa kiba lah ban phah ïa ki khun ha kane ka skul kaba long hajan ha syndah, ba ym da khuslai than, la ka long ka bai skul, la na ka long ka lih buh ka lih shaw, lane na ka long ha kino kino ki liang. Te nga ngeit ba na kane ka skul ki sa bun ki khlur tyngshaiñ kiban sa mih ha ki pateng kiban sa wan. Te nga shu kitbok kitrwiang ïa ka skul Ïai Kyntiew Lang, ïai im, ïai tyngshaiñ bad ïai phyrnai, kumjuh ruh ïa ka shnong, ka dorbar shnong, kumjuh ruh ïa ka managing committee jong ka skul, bad kumjuh ruh ïa ka seng samla shnong Pahamsyiem. Ngi na ka liang ka shnong ngi don syndah syndah bad phi, bad ka managing committee, bad ki samla, bad kane ka skul. Bad nga kyrpad rukom, do i don ne i president jong kane managing committee, ngin pynlong noh shai kawei ka program kong, namar ba ngim pat long program mo. Na ka term jong ngi ba shnong kong la jingkut. Ïa seng nga bat jong ka managing committee tang khyndiat ngim pat treikam. Ngi tang katno bnai mo, ïa seng ngim treikam. Ka pynlong pat o ki nongtreikam barim kim treikam. Te ngin pynlong noh noh ka aware, kano kano ki program, ne kano kano ki lad jingïarap na bynta kane ka skul hap leh kong kano kano namar ba ka term ngi ka long sa khyndiat bnai. Ngin kut noh, haba kut bnai te ngin don mynsiem ban trei, ka term ka kut noh. Ngim lah, namar teng teng ngim lah, ngin wan sah, ngin leh sha ngin ym jop. Ha ka term ka jong ngi te ngi kyrpad kong, khnang ban sah da ka dak kynmaw. Kane ngin leh kano kano ka jait program, khnang ban pynlong ka jingmyntoi na bynta kane ka skul.